Ka jingo ba ka jingero kalong U Blei ba pli yang ikum ka nikalan ka jingku Blei ka Good News TV jong ka Jingiaseng K.J.P Synod Sepngi ba ka jingku Blei pi iwei baro ki ba syak skor bat ki ba sngap ni ka program WAN BAN MANE tu Blei ndurun kat lembat pi iwei haka kyrteng ka tiang ba ka badan bortam ka jing utrai bon pen jongi U Khrist ka benta ka jingpuson na ka step la shim na ka gospel Ioannis kal nong ka kat pra ki kat san hadu kat nyo kum juro na ki kat arpusan hadu arpun nyo halor ka pang ka nginbu akan ka step kalong u Petros ulaong ngamlong u Petros ulaong ngamlong kani ka benta habangin pulik ngilaban siya mabo baro sautli ki gospel Kibali tu cepang ka jinga tu lupa U Jisu ba U Petros unsalen no ya U Petros bola aya ka jing penbena ba krau tam ha ba ula ong melong U Khrist U kun U Blei ba im hanrei hangni ngila shem ula lenno ya utrai hadu laisien ha gospel Lukas nang ba arpo ar kot lai puwe lai pusau U Jisu ula ong U Petros ba U soitan U thmu bantai ya U kumatai ya U kau kabatai hang ni kamut ban kan ru dau pra kenang ban penyeklat ya ukau na ukba kaba kentup ya kaba pe kumba pe kau ban penher ya uskam ne ya ustat kani ka jing tai kamut ba U Petros ungat da ka jing syapan shoy ba da ka jing le kaba jur lembat kesenran jong Jisu ka jing tmu soitan ban tai U Petros kalong ban kan ru ya u hadu bu na hap sendan na ka jing bon syarem Bun tat no, bun ino no, bat un sang eno, un ngetsu. Kata kadi ka jingthmu ka jong soitan. Bun tai U Petros hadu bun ino no ya ka jinget. U Jisu la tip lupa ya ka jingma Bu Petros un samat. Baru kwa baka jinget ka jong u kan yai ne scam. Kum tau Jisu kumno la le na kam tau Petros. Habu Jisu le thu lupa. Bau Petros unsa lenno, unsa syatai. Ula ai mynsiem U Petros da ka baula ong. Hanrei ngala duai manga na ka benta jong me. Baka jinget jong me kan du no. U Jisu hang ning yu iba ula kular bu un duai. Kum ta ula duai lupa na tau Petros. Kan ni ka pen mau bat ka iarap ka ai mynsiem yang iru ba. U Jisu u duai ru na ka benta jongi. Hanrei bu Jisu le thua bo duai U Petros lo Ka Ktien kumno ula ong go try ngala kloi ban le rengkat bat me ka bendi bat ka jingiap ro U Jisu ha bo la tip lo pa ke ka ban saja ula nang ban shu U Petros tak bu ong nga ong ha me ko Petros so kumba U Petros hang ne so kumba U Jisu uda ong Petros sngap shanise us iar un riu hakene kasngi tat on damen len laisien ba me ito yanga men len yanga laisien ong Jisu tingi tip habala kem U Jisu ka ka bala jayu Petros hakata ka kalimat kata ka jingten jo U Petros hi hoi ba kisenran U Petros uba klempen kre ula bakla bat ula remno ula len penban ya U Jisu kumno len habangi puli Ioannis nang ka kat pra ka kat nyo yu ihang tu ba kata ka shakri ka ba ap jingkang kala ong ha U Petros ma meru memlong na kisenran jong uni ubriu Petros kani jinglen ka paningkong ula ong Ku Kynthei Ngam itu ya U haka dekat ka ba arpusan ka jinglen ka ba ar kat bau Petros udang yang bandang saat ding kila ya ong ha U meru memlong na kita kisenran jong U Petros ula ong ngamlong bat ha gospel Lukas lang ka ba arpo ar dekat san pukandai riu pau hang tu la tho sakum ba sipor pat
Sa uwei ula grand scam. Daga ba shisha uniru ula long lembat naba ulong unong Galilea. Petros ula len biang sngok mat grandom uong briu ngam tip ka ba me ong ka jinglen ka balai. Petros ula syak rem. Ula ong ngam long jong ngam long jong utai U Jisu ngam itu kalong ka pasngok ya Henry balai Petros ulen U Jisu ka ka bla penlong un len you try tong nyapet ka wei la si ngila ban ong ba kadai ka mon ka jung blei na mar Bu Jisu la dep ong lupa ka ba arpat le si ya ka ni ngila ban so thu kham ha ngila ban ong u shap tiang na mar la shap tiang kumno shap tiang la da sngap tang ki rukam keli la mudur tang ya kita ki kun hon sipai Lani kata kenhun bala ya sela banyak kem gat yo kenrat ubala ula sakhi ula la ban le ki kamba hang ni hajan don ke jingalang ki rang ba nyam ni ki barang rang ba sorkar ki bala ya lang kumno shap tiang Petros papli bandai mangabat bapi kanja ayu yang ilai ula ong ngan kamba ba ka jingrai ba start jonga kalong ngan shulen ula len yala ukan rat habang iti kam jaliu yikini kidao ni syam shu ba kidao Bu Petros ula len no yala ukan rat kalong wei ula sos kem palat Lukas arpu ar la pulai kumla puli mentan Petros ula ong ko try ngala kloi ban leit rungkat bat mish ka bendi bat wat ha ka jingyap ro nang ta Matthias arpun rio lai pulai ula ong lada baro akin tut yame ngati ngan om tut lano ro hang ni ngala ban ong ula kren kop bat ngila ro ban ong bena so thu la di ba pat semlapan kre pat kloi ya ka pat kloi usos kamenta Henry tip un samat ika klip mat jong ka jing tenju ya ka ni ka jing sos kampalan la ban tanya stream bat ka jing sarong ka bang la ban syam ya ka kita proverb ka lenong ka khat ri khat pra ka ba ong ka jing sarong ka let hashwa ka jing jat bat ka mynsiem ba so meng hashwa ka jing kalon ka jing sos kampalan ka ba arpat ka daw ka la ban long duna ka jing duai ikan mau ba U Jisu le lam ikalai ngot kisenran Petros Jacob Ioannis hakapor Bu Jisu dua Getsemani kwa ban dua lam bat krisyan lam yu lai si lai wat U Jisu lon pet yaki syam bagi otia Henry ki kamat jong ki kya da kajing shot samtia kum tangi so tho Bu Petros uduna kajing duai kam tam maka kalip mat ka budon kam ka daw ka balai pat udon bat kakan hun bom day hakata kakan hun jong kita ki nong shun U Jisu alangi puli Lukas arpu ar san pesan san punyo udon bat kriu boman udon bat kita ki bom dan jis ngolem ki bala penkeng bat ula penkeng yang kasam ka beningkong ka dekat ka beningkong ka baong suk utau briu bom ya ka jing salaki boman lemne bom yeng hagalenti ki nong pop lemne bom shong hakajing shong ki bar kibeng ula don hakakan hun babakla kadaw ka basaw Petros ula bod na jngai Marcos kat saw san pusaw bat Lukas arpu ar san pusaw ni syambo Petros uile ban bod yalo kan rat Henry na jngai balai kenang ban amdan bat harai sniu bau day jong U Jisu ban amdan ba itu kum ta kani ka Jesus kampala U Petros klapan long yu ubon kan sting ya kajing duai na kani ka daw ka kalimat ka bu uday ban jet ikaliang ula jet ikaliang bom day ula jngai no try bat ula ikale lang ban bat kinong shon utrai ula jet ikaliang bom day badai hangta bolo bot na jngai kanang baki way kinam tip baulong unong po utray shisha U Petros ula syak rem bat ula hap
Henry kumbau Jisu ula duai ai ngo U Blei ba U Petros sakut hakata kecing rem ikan ma U Judas uru langat kecing keta Henry ula sakut kecing rem pat ula yap kecing chat dan nginget ba U Petros tak bor kecing duai jong U Jisu klam artatien kadon kabenta ba don bor ban kring pat U Petros namar U Petros ula la ban kela kabamut bat pai biang sya U Jisu hadien paulahap tang shula riu usiar U Petros ula kenmau ya kata Ka Ktien kajong utrai ula mi no shabar bat ula lenyar ketang Lukas arpo arn riu ula lenyar ketang namar kata ka pop kajing pakla jongo la kata ikadok nuat jongo bat ula kala kabamut bat ka long ka besngo tenan abangi puli na ka kitab ki kam ki apostol ba U Petros ula pendep be kajing kot kajing utrai bat dien kajing syak tenju hapdeng kajing syak tenju Henry kajing kot jong Petros kalong hakaburam para bangit ba iit kalong ka badon kam bangin puson ni kajing long basisha U Petros ka ka bangi ihang ni kalong hooj ula len no U Jisu wat la da shisha kajing len yu kalong ka kam ka basni ba ko persha ka dei Henry ka ka bangi dei ban pengam jliu hakani ka por ka dei ka tu ka benta jong ka jingkala ka bamot ka jong ka jingkala ka bamot ka jong Petros kumta ban pen kot yakini ka jingpuson nakani ka klip mat tungin pet ki kajing hikai bangi dei ban yo na kajing len no U Petros silu kan rat mangiru namar kata ngidei ban long ki basngau red namar kajing sngau bangi biang bangi sngau scam kalong kajing kang ka bapli sya kajing jat iwei Petros Andrew ngidei ban duai klam de put na kadok nuat barok iwei Thessalonisan katnyo namar kajing duai kalong kajing ring bat penher mynsiem baklam baka ngin yap kajing yap ka kanja mynsiem ngidei ban kyar na kajing long lok bat kajing snio wei koren katsan lai pulai kaba ong to wat sha yenu ba on shakor ya pi ki jia selok basniu ki pen put plakken ya ki akor baba bat kaba kado bot hasanda bat kongo ya U Jisu Ioannis katsan nyo U Jisu la ong la da pi ai ne hanga ba ki Ktien jong aki ai ne happy ya ka ru ba pi mon pin pan di kan long ya pi bat ka dukat ka shipo ka ong la da pin sumar ki hukum jonga pin yo yai ne hakata kajing ie jonga kumta ai bangiro ngin pen benalem bat unong ruai mynsiem da ka bangin ong ngam sngo le ran ban plai try wala map yanga ban buram ye Ka Ktien bu ai bat ya kading pona ai ba ka ka bu Petros ulong ngam long U jong ngin pla dala ka jong ka sentor ngin ong ngalong ka jong utrai ngalong U jong utrai U Blei un kerku na ka benta ka buram ka jong U Blei amen tong ye tuai A Blei bu pa jong yu bahabneng utrai ki try bu siem ki siem utrai ki met utrai ki mynsiem U jongi ni dap da ka jingo ka jing ro ya me ken ko konrad pa ien namar Ka Ktien ka bakhot ka jong me yai ngo pakai tho ingi chapang ka jing ba ka jong me chapang ka jing penim ka jong me bangi da ai ngo ya me bakumba melakular U Petros bemen duai nam ta jong yu ko try be ka jing side ka jong me nam ka jing ka jong U Petros wala man ban IT hami hapdeng ka jing tenju ka shirkai ulala ban kala ka pamot wat la ula lenno yami drive ngiro ngilong tang kinong pop ki ba man la ka klip mat lang ba ki Ktien la ki kam jing mot jing perkat lang ba ki ka jing im ka ba man ka sngi na mar ngilong tang kinong pop le singi pen sing si yami ba ngi lenno yami ka jing im ka jongi drive na mar ka tay rap ingi ba ngi itho ikata ba ngi long kita ki ba snoret ngilong ta ki brio ki ba sngo tho ba ngim don bor ru lem da day mami atrai ngi duai to ya side lem nak banta jongi shisha ko try mela kular men duai nam ta jongi shimmingi ko try be ila dangi pakla
iarap ingi ba men kentu ingi, ben kendo ingi. Bangin la ben kela ka pamut, kumba u Petros. Ula kela ko try. Shimti ingi iwei pi iwei ka skor. Ya kini ka kubur ke badan benta. Leng ba kini ka program wan ban mane. Bangin wan ban mane. Hagi kejat ke ding pna ka jong mi. Ngin snot hame ko try. Jisu bi iarap ingi beng long kinong playa mi. Haka jingim ka jongi halaka sngi. Bahang no hanu bengi don. Ngin pen pau bengi long ki jong mi. Sngaw ka jing kerpat jongi ko try. Ni pa ni kini barok da ka jinget ya ka kyrteng. Ka jong try bunong pen em jong U Jisu Khrist. Amen.